li u kwa benlong yun la he usai ong mo sai I khardut buan ne uong kwa benlong milkman dei nam ta hadien tu la sung thu usai ong ba kwa benlong astronaut ngai mi e pa e nyan lam ba chu mas suang. Can you tell me one thing about Venus? It's the hottest planet. It's the hottest planet? Yeah. Okay. What comes next? Earth. Is this Earth? Yeah. Okay. This is Earth, the first planet from the sun. Can you tell me one thing about Earth? It's a green planet. Okay. What comes next? Mars. Is this Mars? Yeah. Okay. Mars is the fourth planet from the sun. Okay. Where should we put this? I don't know. Here? I think so. Can you tell me one thing about Mars? It's a red planet. Okay. Okay. Can you name the volcano that is present in Mars? It's Olympus Mons. Okay. How many moons does Mars have? 2 moons. Can you name them? Phobos and Deimos. Okay. What comes next? Jupiter. What is this? Asteroid belt. Asteroid belt? Yeah. Okay. Which dwarf planet is in the asteroid belt? Ceres. Okay. What comes next? Jupiter. Okay. Is Jupiter. that Jupiter? Yeah. Jupiter is the largest planet in the system. Dang ha kini ki khniak sngi philai I ya ka wei ka khubor jang I wei I hybrid I badang arts nam ka kerta I bala yo bat ya kata ka nam hapo ka India Books of Record arhajar artisan halor ka jingla jang I ba in juba bi kita gi jingkili ha ka bayade ba ka solar system bat ka space tena ka liang jungi hingi la yo kalat ban ya kendu ya ini I hybrid haringkat ru ya ki kimi ki pa bat ya ki bahieng jang I khnang bangin kham tep kham sai halor jang ini I hybrid lihat halo jang I jut minar kriam I di kuni bakat nu bat kumnu kajing kata kajing ai jing nang jing tip jang pi halor kini ke ba idon kata interest hakini ki solar system I jut menat kriam I di ikon banding kong jengi I don tang ini hi wi ikon ti menta I la yo lai snam ti na do kapor ba I dang khna hi na do ko mo idang klung mo na do kapor ka ba idang reu nyo benai I ngila sedang ban expose I ki jingnang jing tip mo ngi sedang syari ki flashcards malakas ngi pin I flashcards ha to kapor impat ri ai ti kani ka interest ka ba idon de ngi kasdang ban pau ha ndai la adap si snam tam kamut inang ila nang ti ban jet ha to kapor ti ila sedang mon ong planets lani solar system pat kumta terken tina do ka tu ka pon ngis dang man sngo thu ba ka interest jong I ka di ha space ha ki solar system ha ki met beneng mo ti ha mangi bra kum ki pa ngi le kum no ngi penthiet I ken ki kot ngi pen puli ngi penthiet I ki jing le ka ki ba ya dei bat ki met beneng ti ladang I nujor bat ki khlung dei ki balong kuman su ang mo ki khlung mentalai senam ki dang sedang ban puli ABCD in pe I jut pat dang arsnam menta tek ila be ban puli ka kot ru ha kan ko kombat kan no senam ila pen I ki ni jing nang ban I thu yu ABCD lani ki dak ba in puli be in tep te katuruk ilas dang nado dang khlung hi nado marsenlat keren hi mo ilas dang ban pen I ken kita ki ka jinglong pair ka jong I ken nado badang red dingi ai kot teng ngi puli kot de ila awan hakmat ila awan ban kedaw wan I tingi pen ong ken uni u e la ne u kani ka di kumta ngi sedang te dala hadien kum tu ngi thiet ki flashcards te ngi ki badon bet deki words bet tingi pen I kum ngi sedang syari ki colors green yellow ila la bet ban read the whole katute ka sentence mo dam di ka sentence ru ka word ila la te nang to ken ngi sedang ban ai ki kot jong khlung ngi sedang sanam ki kot khlung ki don tang khandat ki jing tho ki don de ki badon lai dak saudak ti dadap nang to ngi penthiet ki puzzles ki ba ya dei bat ki words formation name to ti nang to ken ila ken ban read ila ban tho ila ban I kumta
Ti ijut ti iper hi fi nadu dang red mo. Nadu dang red kiwi ki klung ki lek kai mo bat kiwi bat ki tiar jing lek kai. Me ina du kapor badang red ngim dan kaman penikai iban bat kulam ban bat i am. Ila bat hi bet ila tho ila e. Ai tang kawi ka copy ai tang wi kulam ila song ila draw ila tho ila. Hari idon ka curiosity tu te. Ikwa ban tip ikwa ban ikeli. In ong ue utane tinggi mungkin pang ya jubab ti next time pada ila tip ila ban ha kumta ti ha ba hede hi ba kan ka competition pat ha kan ko kom I yo ban sim benta phi ke e kita ki jingwa jing tip na ka leng jong phi kum ke mi pa ba pin ya lami khon ba in sim benta ha kan ka ha ti kani ka India Book of Records ni manu fila ban enter mo fila ban break la ni ban create record mo kidan ki balak bat lupa ya ke record la da fis ngau fila ban break ya ke record jongki ti la dadi kum ijut pede I thau kan ya ke record mo I create record la de no kunta ti me I ngi hakapor bidang kamret hi ngila don ka jing temu ti tingi wat kalat kelenti mo ti dan I perlok ri suggest ba kadon kan ya ke India Book of Records ti ngia apply kan ti hapor ba apply hau benai Januari deh. Januari ti kasimpor ka proses nama makiru kidan deh ka prosedur jongki. Ti dan ngila adap apply ngila adap ban ki hab ban verify ru teh. Ngi hab phai ki video, ngi hab ban thok thek pathek ki ba ila ban le, ngi hab ban ai ka ngi hab describe teh ka descriptive kumnu ba ila ban le kumnu hakanu ko kom ila ban le ngila tho ngila penbiang kita ngi pha ki ti makiru ki simpor him dei baki ka kloi mo ka simpor kuma arta yo ste yo tam arta yo duna bakin jubab te bakin ong ba ini ila ban le ka entry kan na bentakan ni ka India Book of Records ti nang tu kin sa pha ngi ka link ngin sa le online ti ngin sa klijing kli kin sa verify maki ti dadap nang tu ting hadian kum tu ki makiru ki donde ki expert jongki ti ki song na try ki decide mo ban I record ti nang tu hadian kum tu hi hadian suppose ngi duna man ngin sa yo email ba ila create record kan ha kan ni gede kaya limba ka online bet ha kaya limba ka online ha ngim don jing sha ka don ka offline platform mo Haryana tambah nama bidang kena tinggi mo ti ngi klam ya ledra ngi le beda ko online ha nga kum ikimi de nga dap da kamen sim jing sngo kemen nga sngo nguru I blay bau pli kalat kalen ti mo na kabenta ka long ying jungi ba ijut ru kum ju ba in yo bat ya kadika nam mo kum ngi hayeng de ngi de ki bre ki barwai ngi de ki bre ki ba kemen mo na ban ong ti iru ngi penhe pensan hakata ka rukom ken kumenta nga kwa I ba in nang pangki oceans dai tengah ngarwai ken I ngarwai Atlantic Indian Ocean Pacific kum tate ngarwai ti teng ngi thiet jing le kai mo ngi thiet ki map si ngi kedo ken I ti isit stanat phaman le kai school ru te kum tu ngangan dei no hikai ma I inde I kena school tinga pensong I hai ben kum tu tinga hikai ha nga hikai ti ngi penthiet ki jing le kai hi ki diki we no ka jing le kai kadeka mo ki ong play is to learn ti kade kum tai ti kum ki kemi ki pa hi pi khon la jong long I di ba start mo ngila man ong bi ba start ka IQ chung I ka ba khlain ma ha ti lada pi pet ya kata ka rukom long ki kemi ki pa man ta bat ke ka ta ka badon kam na banta ya ki khon pat ba pin ban ai khnang ba pin la ban tei ya ki ya kala we chung ki ka ba ngati yela demo nomor bang ngadi ikimi ba kamut ngastenat te ban pulut por bat I khon te ngatrai ki wiki kimi ki paru ki di ban pulut por ken bat ki khon nomor ka development jong ka brain de ka kloi hak por ba kidang lung te kat ba pidang sedang kloi kat ta kinang ka memory jong ki kanang klan te jakaban pet TV la ni jakaban pet mobile le kai te le ki games ngi hayeng ngi song ngi bon ngi le kum no ngi thiet de ki card games ngi kamut ngi pen melen be ki klung da ki
jing le kai da ka barwai da ka ba trivia time ngi kai I quiz time menta da kli jing kli I rungan chu ong trivia time ila along alert te ha te kum ta ken kabut kum ki kimi ki kapahi te nga try fi haban penduna te ki ka screen time mo ki khon te katahi ka mo nga kwa ban share ka message mo ki we nga try baro hi nga try ki kimi ki pa badan khon rit kila te ban penhe pensani ki khon hakani ka kom ko magi penhe mangi it's just that pihak ban spend more time but ki khon pihak ban hikai kum ngi ru ngi mde e bangi shu pet mo ngan ong pi de ngi kum ki kimi ki paru ni kong ngim tip te shibon te ngi puli ngi le research e kum to te ngi you can ngin sabatai I namar ba ki khlung dai ki bat ba da fi ong bakala tang sisin ki la abat ya katu jing bakala tingi make sure ba ngin hikai bet ya ka badai ke tingi le research shubu ko nga shabangan hikai I dai ngala pet shana mobile ki badai ban hikai ngan sa engage ken bat I te tang kom tahi tingin na yakran hi kpa jang I jut mo ka e ka jing sngo jong pi hadin bi kun jong pi la yo bat ya ka nam bat ka e ka message jong pi kum ikpa shaki wei pat ki long kpa ba kin kum no ba kin ri sumari ki khun ni kong sharp te ni ai ngo shoi blay ba la don kat lang bat ni tham tam e bat nga bi lok jong a hi wala mangiru ngi abon kam hi nge le tre man ka singi nge le tre nge mi na step ni wan de mit no te ijut iyo akani ka award kum gi kimi kpa ngi snow comment ni so comment hadu sketa hadu ka ta e ba namar ba ta kan ka arsenal ijut dang yo na arsenal te ka mod la yo akni record ngi ka no ngi dam dang ji so comment but ka we ka message kum nga u kpa chung ijut kum u kpa ju yang sab ngaskwa man ai message ba wat la daru la da bun kilong kpa hai kilong ki bun kam la ka jong kam teng kimi lang step ki wana di damit dan ki long ying ru wat ki long pa ki ja na ying ru tang ban pela ban don kam ban wat ka jing don kam hi yang sama de kata compare wat dangaru yel jong tu ngai arab be hi jing sha babun sin te isi bun hi lok hi basi le ni ai tang ba mengaku pa ro ngasim bentalang hi te nga kamesi jonga ye ki pa ro khatu kalong ta hai ba kat barlap ipor mun ta phin poi hi yang kendiat jika pin lap miet no surap seni stai wan no klasi yang lap miet no bikun na milok na kham tam ai bikun ban pelat por kan nomar ba beli yu kum ngaru mentama ngan su ong da dam den I jut rang ngam poi tip hite kini ki met benang kini ki e bar khot mentah de lembah I jut ni sa yo ni sa ngar ngan sa le chi cyber ngan sa le chi computer store ban print kini ki kot ki e bar khot ni print not mangi ban ta ken ro e ta ka daw din na mentah ki long pa bar khot ka de ka long ta hi long kat balat ipor kan dia sot ya ro pelat por bi kun. What is the big red spot? It's a raging storm. It's a raging storm. Yeah. Okay. And the size and the biggest one. Okay. And This is it's the biggest one. Okay. Okay. What's next? Saturn. Saturn. Saturn is the ring of the rings, and it's the 60 moons. And it's the ring of the. Hang ni pak mentang adon bet ipa iet jong I jut minar kriam ibadai ru iwe ibadai syek don mentah haki film haki babun haki film kum ka yodu ka onata bun napi pin itu I ba Richard Karpuri ibangin yakran kendiat halor jong I jut ba namar ba ide ibriu iba don benta kambon bat I habret jut hi namar ba I syek don be hiang bat I tingin yakran keniat I halor jong I habret de ma bila bani thu ingi ka kajing skotenat jong I jut ban le lada I don hiang man kasngi bat phi koi kalong ba unu khna ka long extra ne long yui khna koi bu sunat ru kalong ye ki kot pin ayu u ka kot arlai tri ka kot e u to marwai barok sisi un song bai tu sunat bai ki kot do ulai cha surap ki wi khna kin pe I kali
kin batai kali ki rong kini kita dei mo unpai ki number plates usung tenat ban pulih ML05 kata kamu udan kasap tangbat ki kot baik bat ka ba kham kerpang ka talan jung ka dei baik pang kini ki solar jong solar system lar pi ayu ya ka bol ki kena kin jat kin ting kin kumta kin kawang itu ke bol ndrei mo upat do sim itu ke bol un pej akarong ke bol un mudur un perkhat ba planet you ne dei teng ladaka sau ke bol no this is a red planet Mars dang umpat sungthu indak keli kwa benlong you da he usai ong mo sai I khardut buan ne huang kwa benlong milkman dari namenta hadien tu langsung tu saya ang banyak kuat menolong astronot. Ya, miik paik nyalam baca masuk. Cái bật ra trên cái cây mà sẽ ai bật cùng paik mà sẽ ai trên cái cây gì để đơn hiền. Cái hikai jong ni tu kam da dei than ke jong ni, kamu kikme kikpahi ki behikai nadu dangret ngalai teng som ki berot nomor hakpor dangdan rubenai. Ka kami la pen thiet tu ki flashcards la pen EU man ka sngi la pen red blue white kumta la pen man ka sngi EU tengah se khiu khna ru na hin batai ko tu mo are ada prabra ngai tu ne khna usung tu plan tenang tu tang sudap sistem ki A ki B la introduce you ki B ki A ki B la introduce you ki birds la introduce you ki fruits kum ta ter but u pick up Cái beting school cho phi hadien bị lại yo ya kan nam pat kani kana ngam kendit deh ngatip ba ne la long special pai bagi gue kena ar nai ula nang iki shape sebagai ka triangle ka square ka circle kumta ter utim lu khai nang ta ki flag of countries pen flag un batai country ngam kendit syu ba kanam ju kan sawan bai tamangam ju tipat ba ngam ju tip ba kadon kata ka Indian Book of Records but ngai ba namar udang dap ar benai arsnem spo benai how to por bale gitu tengam tharai gitu ka record kindon ki bala ban break With A. Okay, name a country that starts with A. Australia. Good job. Name a country that starts with B. Come on, B. Name a country that starts with B. Belgium. Belgium. Okay, good job. What about a country that starts with C? Canada. Hmm. ABC. Yeah. Canada. Oh, good job. Good job. Good job. Can you name the continents? North America, South America, Africa, Europe, Asia, Australia, Africa. 40, 50, 60, 70, 80.